Kathain dauki ke bebenanam na kecingdan gua amuat, bat kiwe pat ki jaka cuakai. Penban ye mentahi, ban lej banwan syakate kathain, kalong ke selang palat. Kadau kalong, ban lor bak surok kalong ke bakhim, mentapat sakajing seniu cungka, hakaba shilenter, ladon dagi tliu kis ar ki bapun sosat, banyak kali bat isyampas. Syushu sakajing penyang kali kelam akor harbro arliang kate kesurong, kanang penselang syushu ya kalej kawan ki kali. Kadau hi kadai bamaria pot haki benta ban lat syakongang ban siem kimi ki baju kamai kingling ki bayang pensange ban khot iki nawan chungokai ban shongliang ber ki kali ket nawan chungokai ki yang haki te ki benta shushu la ban ong bagadai ki jingfiel ki bor badai pej ban bu di ki kendon kumno ban pentelun ki jingyat kali shadu dauki lengba ki jingking umngan la ban suthu bagadai ki jingthang kali an la ban weng andala pen orlong ki jingshna surak package 5 jong project surak na shalong setamobil kabadai ban sedang na siem ka company ke bayo ke tanda na ka NHIDCL ya menta kampat la ban sedang ke kam bakrang don hapdeng ke jing pengkre ki balej bawan sya kathain dauki ki penpau ke jing sukhia bak pentu ki bor badai pen ban pengkloi ke kam nomor kilamat ke jing e khamtam hakapang ke stam कॉल करो ना Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat akabathau bha. Kam kta ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya